Ka jingya khaja jaka hapdeng ki arteli ki shnong kata hapdeng ka shnong kweng bat ka shnong Maubri bahap hapo ka Ribhoi district kalau wanra ya ka jingye ya ki trai jong ka jaka ka badai ka pentha ka ba ki trai jong ka ne ka jaka kim yo shu wat tang ban rep ka ba ka te ka pentha kham tam hakum ka ne ka ayom ka bala dei ka por ban penthung ya ki khutia ka ba ha ki pentha ka ne ka jingja jaka hapdeng ka shnong kweng bat ka Maubri kadai hadian baladon ka jingkam na barwa arliang ya katei ka jaka kabaka shnong Maubri kala penksan bakatei ka jaka pentha kaba kadai ka badang hap hapo uput usam ka shnong jongki na du ki por ba menshwa bat na kaliang ka shnong khwengru kumju hi kilakam katei ka pentha kaba kadai ka bala long try da ka kong skola thaba kaba syong basa ha umroi umkti bat habakran bat unong lum khubor kakong skola kalaong ban nakaliang jongka kum katrai jaka kam kwa ban tuklar lane ban ong AA habede bat ka jingya khaja hapdeng ka shnong kweng bat ka Maubri habayade bat ka tei ka jaka jongki hanrei kala syukur pat ban nam khang lat yaki ban rep hakatei ka jaka pentha kaba ka jongki bat kalaong ru ban nakaliang ka jongka kum katrai jaka kan priang bet ya kano ka jingya penbet hapdeng kitei ki arteli ki shnong la katei ka jaka kan hap hapo uput usam jong ka shnong khweng ne jong ka Maubri hanrei kam dei ban khta pat ya ka hok ka jinglong trai ka jongka ya katei ka jaka bat na kaliang ubasan jong ka ra yap ngar ubasan yaisha lang marpan ula kentu jor yakin nong shong shnong bakim dei ban khang la ne penwet yaki trai jaka bakin rep kin riang bat ya ka kam ban penbet ya katei ka jaka hapdeng ka shnong khweng bat ka Maubri na kaliang ka raj kan sa shimkhia ban penbet ha ka rukom ya ka ne ka benta naka benta ban wanra ya ka syong suk syong shngan hapadeng kitei ki arteli ki shnong to ganaga por ngakwa ban keren sepang ganaga kaleng kha jungi kaba ngila thien te habangi wan rep te gini gi breu jonga shnong kweng te gi wan ban penwet ban pendu te haganaga por ngkerpat iki ba kim dei ban penwet ya ka rep ba ngilamut nta ban wan thung re kadon pat ka jing bom bet te ngi pat kitrai ngi ki bala thit ikan ka jaka ngi kwa phe ba phenom penwet ne ya ka jing rep jing riang jongi na mar menta la dei ka por ladir hi kapor ba ngin thungin tep tingi lapan kre usumbai ban thung bat ngi wa ba kan ka jing wan rep jongi kan ka jaka kan yat be kan namdon kan ka jing penthut ne ka jing khang lat yang ngi ban rep namar ba ladangi ngidu kan ka jing rep nang no pat ngin yo ya ka yo khau ya ka jing bam ka ba habangi la thiet ya kan ga jaka tingim don sa ka wei pat ka jing mi ngila shu ngila penlut kat bad don ha kan ga lengkha te mentala dang idu kan ga lengkha da i pat ngin yo bam te ngim tip ya kata jing ya pen bet jong phi kum kisnong Maubri bat ka khweng te ngi pat namar ba ngi dei naga wei pat ka snong ngim tip kata ka jing ya dei jong phi baru arliang naga taga dau tengah kwa ba ka jing keren jonga tengah kwa tang ka ka ba ngin yo ban rep suk rep san ya kan ka jaka ka penthor ka bangi lamut ban thung mentah to ka wei te ngi la yo sngo na kiba ong ba ngila aikis ya ka shnong khweng henrei kamdei kata ka ba mangingi lech sha ka DC bangi kwa tang ban yo ban rep ya kan ka jaka ngimdei ba ngidon ka noka kes ka ba ngin IP jing ya dei jong phi bat ka shnong Maubri ngim la ban tuklar sapang kata ka jing ya pen bet jong phi bro arliang kisnong telada phila dep ban ya pen bet ma phi bro arliang jong ka shnong Maubri bat khweng
Tela da ka hap ka no ka bentaru ngi kloi ban pediang ya kata ka jeng ya pen bet jong pi. To khobla sun ba ya ka e ka ba nakaleng ju phi kwa ban yo e jing pan skeu nakaleng ka ju nga ku musko tresno nga dang long thamai ku musko trin lang sabuna ye hari baka ka sno mobri ka jet inga ku musko tri bo thamai te nakaleng ka ju nga kat ka tip hi ju nga hadanu ka jing long khna ki jong nga hiro nga de bo im ba khang ne bakane ka jika hi kadang hap kini kilum kini baro ki hap ka mobri hi te ngam dala ru ban bata hadu kat no re ki jing tho ki jing tar ki dulir nakaraj ki dulir naka dorbasnong ki pun sisa ia kanu ka badai sano ia kanu ka balaj re kat ka bangi pe menta kalong wat nakaraj karaj amngar ki aya ka dulir ban pen scam ha ka sno mobri ia kan ka jaka to mensua kala bendai ka kamdai ka pentor kala bendai ka sra lane kala bendai ka lum ha ka ba kinong sung ha kini ka jaka kim padon kani ka de jaka ka bal aslemba ya ka ba ki longsan mansan jong ka rai amngar ki ai ban pen kelai ka kum ka pentor te nakalang ka junga ngandala hi ban ong hadu kata henre nitip longba ki kot ki slapat dia kidon ki siem kiron ki basan kiron ki longsan ki bapet ya ka singsiar ka khadar na tharai kane kamde ka khndeu jong no hanrai ka de ka khndeu hi ka ba ngadu mandai manthai ka ba karaj kadon hok ban khmi ya khano ka jaka nakalang ka junga nga suai tang itai kintin te kan dia hatin pagadon kan ga jinge khaja jaka kunling te nakaliang ka dorbas nong jong ka mau pri kala don empat ka jingya song ye kran sung thu jumut bat ka dorbas nong jong ka kwen to kalong kum de hadin bangalawan kum u skatri ngalalai seyeng jong u rumba snong laka met personal ngalai kendu ngalong wan pendik ya ki baram namar gi bapli ki thet di dakador bat daka pisah ki lapelot bat tong ini stu jumur hapdeng ki isi ki executive committee beratli ki derbasnong hadin dangta perlai loj swa yakin urap bakin kin rap kin riang tena kaliang jongi podde ki artli ki isi ngine songlang kumno bani stu jumut la ka de chano to tang bagade bandon hapdeng ki jinga sungtu jumut pora breu kham tam lele ngi ngire ki breu ki badon ka jing tip breu tip ha ka bayde bar kalengkha ka ba kerteng kalulut ka badon mata hapdeng jinga kajia hapdeng ki arsnong ka maubri bat ka khweng ka ba ki nongrep ka bapli kimyo su ban rep ekne kalengkha mata ban hakne usnem balala pat mata usnem ru kadon ka jing persang ban khanglat ban rep te na kalyang jungi ki noksing sarai ni la kren yaki na kapor spor ngin persang ban ya penbej ya kanega ya kajing ya kajia kabayde hapadang kini arsnong te jar khanno kajing khlat jong u paim donatus lengdo u paim donatus salam bat u lengdo jong arai te ngim la su te tat menta ndala mi u paim bat mai bala kilajit akakur bat u lengdo thamai bala kilajit akakur tingi sala ngisa bangin sim ya kajing penbej kia uput usam jong kini ki arsnong kamu beri bar ka khwen te kajing kerpat jungi nagaraj kalong ba ya kasnong khwen lene kasnong mobri ba kimdei bar khanglat ya kinongrep ka kom sekolah thaba kepala thit ha ka dor barem ya kene kha bakinyo ban rep ban riang kinyo ban ebam ban edi kinyo ya u khau kuba na kene kha kinyo heban ya te bai nong ka kilathit te ngikarpat ba kimdei seban khanglat yo put usam kuba jong kisnong laga de ha khweng la de mobri ngin spen bei pat ya ta ni kara ni ngin sim khia hi nang ne smart ngin la pane pen bei balingem la baro
ka e jing ka ba ubru umla benle ngila benle pen be stang ini kendiat jing iba tang iu put usam jong ka mobri ber ka khweng ini pen be te ka jing kerpa di sasin ba la karne ka jaka kan hap hang no ru kinong rep alat bikin rep no bikin yo pen rep mentau senam namar bu sabai usumbai u pnyang kelakir dep ban sara keladep ban bet ban thung te kinyo ban thung ban tep no kinyo ban rep ban riang no kata gading jing karpat junga but kamde su ban mi gajing khanglat ban rep ne gajing ya kiu her sa rum seneng sa yingli ing sau kamde ban mi su gajing ya rawat kajing ya kano kajing ya kadukti we rei ban kande belong no kaba syangsuk dak ba ini pun baik dak kajing ya dak kajing tenak dak ba dak kajing syangsuk sangsang dak ba ngina ban ya ki biang ban ya pen i biang ya ka durkhmat ba phu smurki kai kajing phar podeng unong mobri bat unong khweng udai sibahing sebasem hapdeng si perlok si perjor nginyo biang ya kajing ya subhas tenar tang kini kintin bekendiat ngai pi kubli sibur